Hello dear viewers, saya simpat na ishan swear na pediang sungbai fi syaka dengan channel ka kerteng ka matiang tamu Jesus Kristus nang pedim teka por kadang step bat ngio sngo ita gi sim gi pa let's say mi sngo mang adeng yu microphone hanu ngio sngo gi sim gi pa gi ro yu try dengan ka step ngakwa ban ai kan ka khubor ban ai jingkerman ya kitu khamtam ki blak du jingkerman kham tam ngan oi fi gitu ki briu ki bala ki bayet yu blai bat ndrei ki dan hapadang ka jingdu jingkerman ngakwa ban oi fi ngap dengan ka video bat pin sayo ya ka jingkerman ngano ngakran ye fi ni ya ka iga bau blai la le ka jingem bat ngakran ye fi ya ka nama taki ar benta dan arjat ki briu akan ka video ka bangan keren kawai kadai ki briu ki barang struggle bat kasen kani kita ki ba dang dan hakapop fidang dan hakapop long fidang dang syate mrau hakapop ndrei amdei syuk ba fi kwa ban laptop hi gidan ki jat briu mano gidan ki jat briu ki ba laptop persyak yo belai handrei padang kata ka jing laptop jong ki pat kim ju boda mot kim sngau ai ki peniap ya ka jing tip lam handrei ki dan pan na padang jong fi ngatip dikena ki ban pet ni video ki ba dang ki ba laptop tang ba umen sim ba khut la pan kendu fi bat hapadang kata ka jing laptop jong fi struggle ba fi yam fi ut fi duai handrei fi kum ngop syukum ngop ani thu fi ya kum kita ki briu nganong kadan ka jingkerman let's say pilih itu beriu ngamtip kilak bandong ka pop jong fi gade ka ba fi struggle bahaban pet ya ka pornography ani ka pop jong fi let's say gade ka ba fidang struggle bahaba hakikam aurea jong fi let's say ka pop jong fi gade ka ba fi struggle bah ka jingku slai let's say ki pop jong fi gade ka ba fi pimla banyama ki beriu fi kwa ban im ka jing im ndrei ha do not jong pi nong piet yo blai fi gidan gini ki jat beriu nong menne ngala ong gidan ki jat beriu ki bam salia ki le pom ndrei gidan ki beriu ki barang dan na pop ki ba struggle let's say video tu beriu barang dap le pop harai kum tum tu pila duai no pila sung thu ba kam dei ban le pop e pi ndrei pimla te ban le ai harai ngani thu e fi yai duai hoblai kitu gi barang struggle ha ka pop na ka di pop ala pidang kum kata kum banga ong ni pi tamar para banget ngala juya yang ni ganti ngala long sisin we bri uba le pop ha hoblai kala poi ka por ba ngan ni thu pi ba kala poi ka du ka por ba ngala peps nan ge jingesang namar nga sngu thu yel dim cha bangale jingesang shemi tu gi Sunday school halor ka pop nrei kadang ka jingele na syapo ngakwa ban im kata ka jingem je ba khut nrei ngalong umrau ngalalong sisin umrau jong pop ba ngala da biat kadang wakran ni ping ni ada ka ega bangayat len tiru ba ngani thu ipi ka ega bo blai pa ule ti ngala julong tu briu ba kwa ban syakri blai it blai si phang la duai ngala shirham hakitu gipor ki ba ngong bangadang eksat ba pop nrei endal adab nang tu ars ngai singala le pop ngaju yam juut ho blai katu kadai ka sign nang fi ba pi trang sisa ublai hable ublai ino fi pis ngau tang atra ji sungam kwa syu ban syakri namar ngale pop palat ene ngap mala julong tang la ja ni gi jing sang la ja ni ai namar ka ban khia ni ka pop ban struggle na sngau ba ka khti jong blai ka ban hanai dar pidai gum tau briu ya ini what give up ya ini ngala dan kapor lai ka bang itu on fi namar bang le pop ngam subla ban la nu na kata pop ngala ong himai bangan long no it is namar ngam sudan jikerman syu ngakwa ngait yu blai ngatip bu dan blai ndrei abang am i ka jinglat lut ngakarpat u kawan ka tu jingdu jikerman bang asngau bangan long it is hari ngajuut ju yang makabari ngajuut yang lar pidai kum tu beri wan on fi kadan ka jingkerman fi kadan ka jingkerman yai wat yu blai yai duai hu blai bala da pi ni ka video o ka ba aje kan ngamong fi ba penyai ni ka pop kam dei ka tangal la lut ka jing ai jong blai ngai thu fi
ya iduai ya iut ublay ya ikala ka bamut ba ublay un sayalam ya pi shanu shakri jong ublay uban yarap ban plano itu pop le si fi khamyo ban pla ban yalam fi shakri jong ublay sikinu ginu shakri jong ublay ki ban yarap ban plai ro pop ban be itu ki min sim baman pi mar ha ka tu ka jing le pop pi dan ki min sim baman gi batte gi bakhum pi na ka dau pi hap siap peduk pang bila puli kot ba pang peduk pang puli kot ba pang dua peduk rei what give up kawai mendai ban give up ang turaj sungai ini ba su up kerman ublay un sale ai pi namar ba pi terang wi pi struggle mendai ba pi le mendai gum ki dar gi jat beri ang pi bam salia ata tengam kamdan jing kerman kin rei gitu gi barang salia sa ublay gi bayet kani ka video man ajing kerman fi sei kendu i beri jong ublay lani lada pi ai ne akata ka jing duai pi ne ban kelah ka mumut na pop fi ublay sa ai ka bor jong sim khut ba pinyo la lu kadan ka jing kerman ka baar ka point ka baar ngong ba mi pi to so ban point ka baar e gitu gi barang struggle ka pop ngong ba pin struggle kan sadan ka por ka ba ublay un sa pani kendu fi gi beri jong ublay kiban sai khtin jong blai kiban be khti min sim baman ba pinyo ban plai pop pin lang la lu ki bat nang ta pinyo e kai jong jing pen baptis ha kertak jong Jesus Christ bat pinyo priang min sim khut fin sa shakri sendan ngala ada bi kendu gini bri mdai tang yal di makala lu la e kendu kumi gini gi bri ru kiba struggle gi bong ni bashan kapet ya tu video jong fi ha ngade utau bri ba ngop snop tengah ayo ban syakri ki kila awan ngala penbe gi min sim baman laar lainut ki beri balong ta tengah aingu ublay kila la lut te phiru le si bila bandai bila banlong ki manungunur mo la teman la rang ba kena samla shenrang bat kentai phir pin salong le si kan ga de video na mentajong fi ublay lai i ki struggle jong fi lai i ki jing terang jong fi ban la lut dah pop pin salai lut to ka point ka baar pat nga kren ya gitu gibal alat lut na ka pop tidan ki briu kiba hang ni kibala alat lut na ka pop pila syakri ublay ho pila piklam le pop shu pila ada bio irajing ka arsin pila bio irajing kala mut reka struggle jong fi pat kam de shu ba ka pop ka struggle jong fi ga dei bat ka jing sha shitam jong fi le si mata vidang nya ha ka lenti riklau fi klam le pop shu pila syakri bhai ublay pila duai pila ya lap ya gospel ru henry piat menta ha kal tiri klau kaba pila duai ublay pila syak jingit pila it ublay piklam le kamdan kan wono pop kabari kanir kadi komentar ka video jong fi bat hakum kata por pisngo atraji sub kodor lakut kilat nga lesi ki penshitom gi bahayin fi lesi kan long haying hasam fi ba fimdan ka jinge sok pat u tengah le ka tengah rei pi it ublay ngomong ba fi it ublay pikam le chaka pop rei pi sngo bal adu jing kerman tro aji sungal asyakri kat ne me nga ihet ya me filong tek kum ujuk ngomong ba pi la syak ujuk mdan manum lo ba syak ujuk kam tam ba uji kat kum gajing syak jing Jesus Christ lemo hadu kalor ring nak kalbari reng pi dan ha kata ka jingia lenti kum ujuk sap kum ujuk pila ihet yeldi atu ngale pop piong ngalami tino to pop ngala in rei belai try ngam isu e gajing syak nga sngo ngamla syu rei na mentajong pir gani ga video bah hukum kata kapor fi kadai ban point ha ka breaking point ka khat ubulai un saya rap fi na point ha ka breaking point ka ba phila give up tak teng ngam ni su fi hap long ta fi ong sarai ang la kut ngamla syu ini beri ban ya dai ini beri ngala le kinu virkam ban mahapi ban duai i alani ban konong ban iet rei kipen sitam yang rei ngasngo bang ngamla syu ban ndai mamla syu ma long ngamla syu ban dai terang ala give up hakum kata ka por ba fil adu jingkerman relax syu IT syu blai ong try long kumbalong pia poya ka breaking point ong try ngam dan lat syu ngam dan ye syu le ngame ba pin sei i bo blai umle nama pia point ka to breaking point ba blai un sa shimti fi ba fimla syu bapi bakani kadok jo fi kamla syu bapi la di fila poi ka to the end of yourself when you reach the end of yourself blame sa trai fi kat bidang ni dang i ba bidang le dal di film
Fino yunrai pin sa ia ba pin pai to ka breaking point ba pim la shu ngai thu ya ka ju ka experience nakapop ru macam la itu bangalong tan re hakapor banga shakri blai ngam banga janai mo dan buri ba janai tang blai ba janai sibun ngi haban kala ka bang bang sin rengi so thu te bangim nia chu tu ka pop ka bari mo meswa ka dor jong akam long kumni ang fi vi am ta ka phu da ka jing ai jong Jesus meswa ka yong ba ang fi mo namar ba nga sitam nga pang pop ndre tang ai ngu blai da ka jing ai jong blai ngal aban ong ba kim dan ginu ginu gi pop ki babu ri hoi ngam janai man ka singa pen khu blai tien ka tli ga singa biang re gitu gi pop ba te mrau da ka jing ai jong blai ngala lu ndre gi dan gi pot bang shakri blai ngala yalap yang gospel nang pingat dan kum kata ka jing ya ti bang turai ngala yit yeldi hangno nga bakla turai su tu tenju ngan re ngaya ya kata kal tiri klau ngapai hadu ka breaking point ngapai ka to ka breaking point ba tu gim simbaman ke le fi ki nong shun u accuse fi kumba accuse ujup kumba modoi ujup pihak pihak hadu ka to por bang terai ngado jong ka mla shu ki jing pat jong ka mla shu hap sung khor na pihak tia no teng pihak shu res na oblei biang selain benta ka singi kanum duai mo shu res na ami Bapin salap bau blai un sale ke kamba. Badai hangta un dala le kamba kanwan ka jingkamen ka bakhram fi. Un sale kamba kan sawan ka jingkamen ka kunu wang ni kan ka jingkian ka dok nu chung fi. Bat pin ki men step pinong shiro try pin shu kamen ni ka dok nu. Pinong atrai ji su ko dok melong wa baha pala pin kelet nut itu jing syak jing e. Kitu jing syak jing e pi pinong try. Kitu jing e kim deserve ka jing e chung nanti kitu jing e ki bangaya kim long ni bat ka jing kraw wa jing ka jing e chung kumno majid kumya kumno kan try me pelat yani kidan gitu barang ya kesengap bahaya ni biju fin sayo lat lut bat fin saong try jisu pin ro yu blai bau bah pelat ban pen pa boleh blai punya fi kum ni khnang baka jing shania fi kanum long ha ka do kanum long ha ki jing duai jung fi kanum long ha ki jing sha jing et jung fi kanum long ha ka ka jing dap men sim jung fi rekan long ka jing shania jung fi kan long be try. You have come to the end of yourself. Ila awan kata ka bakut ba fimla li issue. Fimla issue tang mandu hairu. Fi point fi sushania sulas. Fi ras bulai wan kita gi bakit ka jingkia tu berat hanga. Mona marka kalingkor jung bala belang posting. Shisha pin sa snow ka jing sting but pin sa experience kata ka joy but pin sa job men sim but fi kadan pin sa kiu ka kerdan jinglong sim. Syo ba fin kiu kerdan jang jinglong men sim. Pihak ban mak ini David Usim David Wong walang aya haga tem ka sergi wa jingyap uding duk sanduk jung trai long lembat pihak ya kata tem ka sergi wa jingyap ba fimla syu ban le naldi bab jisku ka kti jong blai wang no kong kum nu kong haki jing tenju ublai unum tenju ya fi ya ka ega ba film la ban sha re un thau kalat ban yulat kanon ga por ga ba film sngow la shu hakum kata ga bor uble um crush fi un sa thau kalat ban yulat tikan ga video la ka am ka jingker khu fi da comments da share ka da like ba da subscribe ki videos ki ba nga share fi na post por kan kan pois ki we kanon ga jingker khu fi ru fin long ko ma piarap ban share lang ka gospel wa la ba film la ban menta ban yalap ni yalap lang man sakran bo nakabanta ka burom ka jong try yaro try tu yar khilang ya kemen ba nga tu ai ba ka jing kemen ga jing pen em jong blai kan one pai pat hafi amen yaro try